Narumpayu Newskun ka channel nam taki padba ka briu nyota. Sapreng state kan ni ka video bat kan ni ka kerwo ka bala tho leng ba ka pitch yang ba PS leng do bat ka ba ong kum ni ayu phidan ban ong parari ulabo i kan ni ka jingkli ngimla len san % ki paj ba ka ri khasi ki dei ba e ba rit adalbat bat san % ki paj ba ka ri khasi ki e ba aden bor arngut ki dei ki nang elam ba ki paj ba ki e buram bha baru lepen kot da bat bo ya kan ni ka jingkli kumno kin penyateli ya ka jai ben riu habat tang para nang elam kimla bandan haka jinges ngotho jingmon ulabo ikan jingkeli bat pen iru ya kan ka video ka bakran daw ma madi lalu halor kan ka kenrum kenram ngingim don ga jing bejing tu yo no riu simat hapo ka party and gini gi riu simat ki tau ka system kabal pelong ngiban bo big question mark what is this kay kamu dah you gini kay ka pila pulih ya ka ka bagi tho sya ka party bangi kwa bansot di kenrum kenram ho ya ka ka party ka larai ladat ni kloy man pediang tengay ka party ka ban so tho bagala garai bagi la oi ka party ka jing bakla jang pi ban rai ni kloy ban identify ban pi ba ni ro gila bakla wala him don mentah ka decision making halo kata nila kloy ban penrit baro ka bring trap ki om ja shanoba adalbat